Take it up now. Shout out to AK. Dayna marjong pi ya donut pila pentang. Deng chinh yết ba shisha pila kloi ban chai na nga. Tang chinh ken ma ki por blale ya pi shisha ngam la ban ple pi long hanga leng kum karngai ba ya donut chunga pila pen kusai. Ngam tip kum ni kin shet kala ngam mut ching I pi ai te song banya nga da kum ni ba pi pen